kubor gede ka burom ublay ka pau haga khmaru jisu ka burom ublay ka pau haga khmaru jisu ka chiti pol jignong korin galnong ka chiti ka ba ar jignong korin galnong ka ba sao ka dukot ka ba henrio nan pulet khot ban ri ko angum ni na ba ublay ula hukum ya da ka jing shai ban shai no na ka ba dom ula pan shai ki don ho jingi khnang ya ka ban pan shai ya ka jing tip ka buram ublay ha ga khmat u Jesus Christ na ba ublay ubala hukum me ka jing shai ba kan shai na ka jing dom ula pashat jing shai ha ki don ho jingi ban ai ka jing shai shepang ka jing tip ya ka buram ublay haga khmaru jisu ka buram ublay ka don haga khmaru jisu kam don haul o kam don haga temple kam don haga kam don kumba gadon haga testament berim ka khmaru jisu kare ka buram joblay uno bom yo i yegata ude umatla bakan jam sem ngirwai jirwai bom show me your glory to pen i ngai ka buram jame bat ngirwa ku marwa Moses bat ngiseu kan jam sem ha bat ngi khimilen ti ba ka buram ublay kan wan ha ka jingiseng jingi kumaga por jong Moses kumaga por jong ka haga kitab berim haga testament berim ngi khimilen ti ba blen wan bat ka jimot jiberkhat jingi kalong tik ku Moses bat ngi leklet ye ke bo Jisu ule haga jing ula pendep haga jing yap haga jimi par jo kata gade ka jing matla ka ba kenjam sem ka bar ben do tata ka buram ublay ka lapau haga khmaru Jisu keniga balai keniga khot kalong kumni keniga khot ka don kumni namar ke ege bo polo la batay hashwa jong keniga khot bar ke ege bo batay hashwa jong keniga khot kade nado nong balai khot ban ru ter hado khot ka bakhat phra upol ubatay ya artli ki jaj buram artli ki buram kawe gade ka buram jong ka testament berim kawe gade ka buram jong ka ege bo Chris u la pendep haga ding phna bat haga jimi pat jong u ong do khot ban riwang u ble lo polongi ban long ki nong yalap ka jutang bathamai om ki jong ka dak nado khot ban riw om ki jong ka dak hanre u ble lo polongi klong ki nong yalap jong ka jutang bathamai ki ba de ki nong yalap jong u mansem kane khtin mansem hane ka dai numa ha khtin Greek kamut e mansem bakhoi kam da thau e yo mansem bakhoi kane khtin mansem ka kren e chapang ka jing shisha ka ba ukris ula pendep ha jimi pat jo bat kai ka bajia ha jimi pat jo kai ka bajia how Jisu kai ka bajia how Chris ha jinyap ha jingtep yu bat ka jimi pat jo ka ta ga de ka mansem ka ta ga de ka numa so Paul ong uble pelongi balong kenong lap ke jutang bat uble ula pelongi balong kenong lap ke jutang bat thamai om ka jong ka dak ke da ka dak kat khot ka ban nyeu ka batai kum nik ong henre lada ka ta ka jing shakri jong ka jinyap ya ka bala tho akimau kalong ka badon borom kat hado bag da ki khun shol kim la ban khmi ya ka khmar Moses namar ka ta ka burom ka batan shan ka khmar jo kabadero ka buram kaban sajano so kumta habo Moses ai ga hukum
hadin bolu ai go hadin bo thoi hukum ga Bible ko wan baru hier no lo man ya khren gi khon Israel ba khon Israel baru ge shepting you but ki pet na marba bagi shepting ya kata ga buram ga buran khamar Moses bagi Bible ko namar Moses yo i la jong khamar namar ukhlem ra'yit shalom ukhlem yo i ba khamar ju ga tan shan ber ka Bible ka sigong ukhlem yo i ba khamar ju ga tan shan ber kumta ki khon Israel kila shepting ida ga buram kila pet no but Moses utip Moses usngutu peleng bagi bakadon ke ek khmat ju but kumta ka Bible ko ong ula tap mo e khmat ju te namar bo Moses tap mo e khmat ju ki kon Israel namar ka ta ki kren mat kim shepting show you te hanre ka don ke ek pat ka bo polu batau ong ga topat ka buram ka ban khmat Moses ka de ka buram ka ban yai ka ban saja no tang bagi khurusha kim yo i ba kadai ga buram ka ban saja no namar Moses tap mo e khmat ju Polu tho e kene ye gine gi contain u ya nujor e kene artli ki jutang pa Polu ongkum ne kadai ga jutang ga bal tho ki mau na ka e ga jutang ga bal tho ki mau kadai ga shipo hukum omdon hukum ka bo Moses tho ki mau light na ga shipo hukum baru Polu ong ne ga shipo hukum ka don la ga jong ga buram je ka tamba kadai ga buram ka ban yai jano tamba kadai ga buram ka ban sekut haleluya kadai ga buram ka ban sekut thor ba pra ong lada okay ngan pulis thot banyak ong lada kan ni kalong ka buram ka ba yai jano kalong ka ba don buram do kata wala da kadai makna ga buram ka ban yai jano hare ka don ga jong ga buram ka thot ba pra ong kumni kat no da kat no tam kata ga jing shakri jong ka mansem kalong ka ba kham don buram polong kumni kanega ka buram jong kanega jing shakri ka Bible ka si ka on ka buram jong ka jing shakri niam ka jing penyai niam jing penyai niam ka rukom translate ka Bible ka si ka pen mat la sho ye bro ngam keren ben ye ginong trang ye kinong pen kala ya Bible ka si kila le ye ka ba bhatam ha ka por jong ki aingo you blame ta jong ki la da kimidon maki ngiru ngin ya sa mat la mangar wan ya sa mat la sa hadu menta hanrai Moses au Polu ong kani ga don ga jong ga buram tamba de ga buram ka ba yai jano hanrai la de yunu jor bat kani ga buram jong kani ka jing shakri jong ka mansem kai ga jing shakri u Polu khot ga ni ga jing shakri bala tho ga ma ga jing shakri jong ga jing yap naklam o mga Pol kai ga jing shakri ye ga bala tho ma ga shpo hukum u Pol khot kum noi ka jing shikri jong ga jing yap so la da pi yalap ye ka kan pen yap ka basngau si kalong ki bru ki ra ye kane bat ki mut ba kane ga galanti shi ga jing khoi kane ga galanti ji jipen no kane kam de galanti ji ga jipen ksan kane kam de galanti shi ga jing khoi kam de galanti shi ga jipen u Chris long ga jing khoi jongi ka Bible gong Steve no kong jong Paul ka Bible jinong koring long manukong u Paul ong kumne u Chris u long ka jingko jingi le ngam makla ha ga khot ka ba lai po u Chris long ga hok jingi u Chris long ga jing start jingi u Chris long ka jingko jingi ka hukum kam la ba pun kho you no na ka ta dang don kam you Chris balada pi la da ngi wan ban shikri ye ki briu dakane ka an ga bala tho ki mau kam wan ra ai ga jing im ka wan ra ai ga jing yap khlama nga polong u khot ka ga jing shikri jong ga jing yap bor ong la da ka ta ga jing shikri jong ga jing yap ka don la ka burom jong ka da kam tam kat nu pi thrai ka ne ga jing shikri jong ka mansem la ne jong u mansem sanga pha ka ne ga mansem ne le nu mansem ne dei u tu mansem ba khoi u ba dei u lai ha u wei u blai
kam don jinga dei ai bat uto u mensim bakoj u badai u lai hawe kani ga tin mensim mane ga dei Numa gamot mensim gamot hagi Greek yang numa. So gani ga tin hane ga dei numa ga dei gani ga mensim hane ga thau ya ga jingle jong jisu ha ga jing yap ga jing mi pat jo. So ka ba u Moses ule ka wanra ka e ga ba Moses ule lakhot eka ka jing shikri jong Moses lakhot eka ka jing shikri jong ga jing yap ya ga jing shikri jong jisu lakhot eka ka jing shikri ka ba panim ka khot ba khandai lada kata ka jing shikri jong ka jing penrem kalong ka ba don borom da kam tam katno kata ka jing shikri jong ka hok kalong ba kham don borom ka e kata ka jing shikri jong ka jing penrem ka dak ka testament berim ka jing shikri jong Moses ka jing shikri jong ne ka jing yap ka jing shikri baru Paul koreka ka jing shikri jong ka jing penrem kene ka jing shikri jong Moses ka de ka jing ya ka bala tho a ki ma ka de ka jing shikri jong ka jing penrem baru on da kam tam kanu pitharai ka ta ka jing shikri jong ka hok kan long ka ba kham don borom ke ka jing shikri jong ka hok ka jing shikri jong ka hok ka de ka jing shisha ka ba jisu le ha ka jing mi pat ha ka jing yap ka jing mi pat jong hallelujah khot ba spo ga ongum ni ha ki kentin ka ba jam da ka bang sungatho ka ta ka burom ka ba nengkong ka kala ka fit no ka kala ka ta ka burom ka ba nengkong ka ja no namar ka ni ka burom jong kani ka baar nama ka burom jong kani ka hok ka burom jong jing shikri jong hok namar ka tat khot khat wei gom ne lada ka ta ka ba yai jano kolong bodon burom da kam tam kat nu ka ta ka ba yai sa kolong ba kham don burom kai ka ta ka burom ka ba yai jano kai ka ba yai jano ka dei ka jing shikri jong ka jing yap ka dei ka jing shikri jong ka jing perem ka dei ka jing shikri ka bala tho ki mau ka dei ki dak ka bala tho ki mau ka jing shikri bak henre ga to ka ba yai jano kalong ba don burom ngim la ban len ni ka don la ga jong burom jong ka here Paul ong kum ni da kham tam e ka ba yai sa ka ba yai sa ka dei ka jing shisha ka bala shem ha ga e ba jisu le ha ga jing yap ba ga jing mi pat ju ka ta ga dei ka ba yai sa shabom jukot khot khat ar gong namar ga ta ni don kat ga ne ga jing kermen ba ngi de klen shlur e ba ngim long kum Moses my this is powerful Moses ong ngim Paul ong ngim long kum Moses kum Moses ubabu ya ga ubabu ga jing ka khmat ha ga khmat ju ka do ba khori sor kim la ban khmi shan shaga da ga ba kut ka ban dam no ki khori sor kim la ban khmi ya ga khmat Moses kim la ban pet ya ga ta ga ba tho ga khmat Moses ka ba ong kan sa dam no kan ga buram kim yo i ga ta ka ba ong kim yo i ga ta namar ba Moses utap mo ga khmat jo Paul ong ngim long ku Moses ubabure ga khmat jo kat khot khasa re yagi khmat jong itu ga konsual la tap mat la re ga khmat ji ki la tap mat la hadu ka ne ga sngi ga mot kam mdai hadu ka ne ga sngi shitrik jong bana jong arjar arpho hadu ka ne ga sngi ga mot hadu ga sngi bo Paul tho ye ga ne shiti hadu ka ne ga sngi o Paul ka yaisa ka ta ga jingka klem da loitno haba pule ga testament berim my kaba ga ta ga jingka kaba ya ga ta ga jingka lapan kenria no ya ka hau kris lani da kris Paul on hadu menta haba ki jiu gi pule ya ga testament berim kadon ga jingka hagi khmat jiki bakim yoi ya ka ban sadam no kimut baka ne kimut baka don be bat ki yai sa hagata ka burom ka jong Moses ka burom jong ga testament berim
Dekor besang. Haleluya. Namar hadu ani gesni haba pule yo Moses kejingka kadang yai sa haga dono jengki. Upol ong hadu kani gesni amdai hadu kani gesni ga banga pule manga handai hadu gesni ka bo polo tho ikani ong gumne ong haba pule yo Moses haba gi jiu gi pule yo Moses ga jing tho jo Moses ka jingka ga dono jengki. Ka banga snusi ban ong ga de gani bawat hadu mentaro kidon shibon gi beri ga bolong kumne kiba habagi pule ga testament berem habagi pule yo Moses ka don kene ga jingka ga dono jiki ba kim yo i bakala do ba kim yo i bakala jano la slem bat kimut ban wan ra pat eka kimut ban pen yang pat eka kimut ban tei pat eka ga jing shikri jeka bagi khot eka ga jing shikri jong Moses ga jing shikri bat ngirwai ga jing rwai kum ha kis ngi jong u Moses ka jing shakri ka bura mu blai kan yang pat. Hello. Kini gimdai gi sngi jong Moses, kini gimdai gi sngi jong kono blai. Kini gimdai gi sngi jong Moses, kini gimdai gi sngi jong Elijah, kini gimdai gi sngi jong Noah, gimdai gi sngi jong Abraham, kini gimdai gi sngi jong David. Haka baga tempel jong ga jingro kan yang ngimdon kam ya ga jutang jong David. Ngila poi haka jing shisha, ngila wan how Chris Yesu. Chris ulawan but kini gimdai gi sngi jong itu gibriu u Yesu ong haga jing sha kito baro ki ruko haga testament berem ki kwa ban yo i ya ke ege ba ngi yo i ka menta ya ke bang yo i menta rekim yo i but katkot ka ba Badado menta kini gibriu dang don shibon kiba ka dono jengki kampat syai ka dono jengki karben da ka jingka ayu ka jingka khmat ka tu ka bau Moses bo so haba pulu Moses ka don ka jingka khmat ka don ka jingka ha ka dono jengki no pule ka khot ka bakhan ru ong re nda haba ka pai shotrai u Jesus Christ kata ka jingka ya kata ka jingka la loit no nda ba ka pai kemur kumne uno briu ubayoi baya ka nega buram jong ka testament berem hana ka dei tang ka serni jong ka ta ke ege ga bansawan ke ege ka bansawan ka buram ka bansawan ke de ka buram ka ba la syam ha ga jing pendep u Jesus Christ ha ga jiap jong ubar ka jimi parjo nah bang yo i kata la loit no ya kene ka jingka khmat la loit no ikene ka jingka na ka dono jingi hare ubom yo i kata u yai sa hagane ka jingka but u yai matla sa ti utra long taw mensim bara ba dono mensim utrang ta don ka jing lai do ngan a jingkai ya kene hagawai pat ka por mdai manta Hare mangi upolong hare mangi daga khmat ngat puli manga daga Bible kasi kat khot ka bakhat pra ong kumne haleluya khot bakhat pra hare mangi baro daga khmat klem da ka no daga bangi khmi syai kumbah ka yit ya ka buro mutrai lanang penkela dur yangi syagada ka juhi gadur na ka buram syaga buram kumba na utrai ubo mensem skapa kadek gini upol ong hare mangi ngimlong syo kita giba matla ngile yoi ya gani ka buram ngile yoi ba ka buram ka ba how Moses kata ka buram ka bala jano ngiyo i ba kata ka buram jong ka testament brim kadai ka test ka buram ka ba yai jano ngiyo i ya kata bakala late no kalau mentala pendep ya kata ka badai ke buram ka badai ke serniu jong ka ige bansawan ngiyo i ya kata la pendep ya ka how Christ Jesus ti menta mangi de ka khmat klem da ka no mai mangi baro de ka khmat klem da ka no ngi khmi syai kumbah ka yit ya ka buram mutrai haleluya mangi namar bangi yo i
ya gani ga burom ka ba tanshan ga khamaru jisu ni yo i ne ga burom ku ma ga yet ni yo i ka ya gani ga burom utrai ku ma ga yet ka ba bu kong la nang pen kala ngi naka lapan nang pen kala yang dur yangi syaga ga ju hi ka dur naka burom syaga burom kemudian ni khti naga burom syaga burom kamdei ba mentaman gesngi mentasi terik ngadon ngayo iya ke burom jong trai kat ni la syaipan ngan sa yo iya ke burom jong trai artrik jong bonai la trik jong bonai me ngan senang yo i pat ke burom jong trai kamdon jinga dei ei bat ke nega burom ke baman gesngi ke ba kamdon jide bat ke jing pen kala ke man gesngi ke nega khti naga burom syaga burom ke dei ke jing pen kala naka burom jong testament berim syaga burom jong testament bethamai hello katare ga konteks jong jing tho jong pot naga burom syaga burom ga naga burom jong Moses syaga burom jong Chris naga burom jong kadak syaga burom jong ga mensem naga burom jong ka jing sikri jong ga jing yap syaga burom jong ga jing sikri ga hok naga burom jong ga jing sikri jong ga jing penrem syaga burom jong ga jing sikri jong ga jing penksan naga burom jong Moses syaga burom jong Chris naga burom syaga burom kuma kayit kemda kano ngi yo iya ka burom jong trai menta om syuk berngut bernget kum haga por jong Moses mentang le yo isya ya ka burom jong trai haga kemadu Jesu hallelujah my goodness keren mga marway nga shit marway kat khot ka balai nong basau khot balai kong herela da bure ye ga gospel jongi la bure ye ka na ge ta ge ba la jano ka basngosi kalong mdai tang la bure ye ka ye ga gospel na ge ta ge ba la jano herela bure ye karo nagi to katu kan nagi briu kinong yelap kinong yelap jong ge jutang burim kinong yelap kiba jong ne ga jing sikri jong ga jing penrem la bure e karo na kiba kum gini gibriu ye ga gospel jong Chris la bure e ka na khmat jong ne gibriu ro kiba matla haga ba kenjaman sem ki e kiba matla aga ba kenjaman sem kiba matla aga ba kenjaman sem de gitu gibriu kiba ye itang ga burom jong Moses kiba yo i ga burom kaba menta ka buram ga pendep hau Kristus Yesus thot basau kong la bure ye gani ga gospel la hakaba nagi briu nagi ta ga jano la hakaba usim jongani ga kaya ula tapma lagi khmat jeki khnamba kinom la ban ngek yo ba kata ga jinsha jong ka buram yo ba kata ga jinsha jong ga gospel ka bala pendon buram ma Let's the light of the glorious gospel of Christ. Yo bagataga jinshai jong gataga gospel ka don burom jong Chris kan shai haki. Maso bang palat yang ni kitin ke glorious gospel of Christ. Ka gospel ka don burom ka jong Chris. Balai kani ke gospel kalong don burom. Kani ke gospel jong Chris kalong don burom namar ka ga burom ka bayaisa chijunom. Kam yai jasho kadega burom ka nesa bat ka burom ro ka kam tenshan ka kam don burom palat ban ye ne burom jong testament brem namar ka ta ka daw upol ko de ka gospel ka don burom jong Christ ka glorious gospel of Christ thot ban riu gong kum ne hallelujah thot ban riu ngapan kut no ublei ubala hukum ye ga jinsha ba kan sha na ga jingdom utau jo boleh ulah shat jing syai gedong no jingi bangin yo ira ga jing syai ban ai ga jing syai jong ga jing tip ya ka burom jo boleh haga khamadu Jesus Christ so ka dono jingi menta ya ka dono jingi menta om sham la tap mo sho da to ga jingka ka jo Moses ya ka dono jingi menta la weng no ka jingka gam don sho namar bom don sho ga jingka ngiyo i ka burom jong trai haga khamaru Jesu ke ga khamaru Jesu kam de ga dur khamar jong ka khamaru Jesu ga tho ye ga jing pan pao shapang Chris uno bom yo i ya uno bom burom ya ga jing
Yap baga jimi padu Jisu. Udah ubriu. Ubang pat yoi ke buram mutrai. Unu uba yoi. Dei ban yalap yakan jing shikri jong ka jing pendrem. Yaka bala to aki mau. Dei ubriu. Ubang pat yoi yaka buram jong trai. Uba nyopo yaka buram jong trai. Kabawan pau haga kemadu Jesus Christ. Unong yalap jong ka jutang berim. Dei ubriu uba nyoben yaka buram jong blay. Kabapau haga kemadu Christ Jesus. Hallelujah. Ni baro gi banganyo Chris. La weng no yada ga jinka na ga do no jingi. But na marba la weng yada ga jinka na ga do no jingi upol on kumno uong ula ahengi ula pensha hengi yada ga jingtip syapang ga buram mublay ga bahau Chris haga kamaru Jesus Christ. Glory to God. Hallelujah. So ga buram jong mublay kamde ga do ga buram kum ga buram mublay ga pon pa ho Moses. No. Hawa pirwash pang ka buram blay pikwa ban yo i ka buram blay. Ka buram blay jing syakala pau. Ka buram blay jing syakala ja. Ka buram blay syakala wan hau Chris Jesus. Kala wan da u Chris de ka jing mi pat jong u. Ha ka jing mi pat jong u Chris na ge bayap yo i ka buram jong blay. Unu bom yo i ka buram unu uba yo i ka buram jong blay daga way pat ka rukom uday matla bakan jaman sing. Ya ka buram jong blay lapan pau haga khmat jong Jisu. Ya ka buram jong blay kalawan pau haga dur khmat jong Jisu. Kay dur khmat Jisu kamdai gani ka dur khmat budan khmut don khmat don skor. Ka dur khmat Jisu ka keren jipang ka jing pen pau jipang Chris. Bat menta ngilapoi siya gani ka buram ka bara tansyan haga khmat u Jisu Chris. Habang irwai to pen ihingai ke buram jeme. Show me your glory. To pen ihingai ke buram jeme. Nai ruai ku merwa Moses. Nai perkat ku perkat Moses. Ngila yoi ya ke buram jong Chris. Ngila yoi ke buram jong blay. Kene gede jing hikai ke ba. Kene jing hikai gede ke ba penjat thaj ye ki breu. Ngakwa bon ong ya baro kito ke ba perkat do ku moi pat. Pimdan kaman ya kesaj pan yo i ke buram blay. Barok ke ba pide ban le kedai. Ti bat wat benia ya ke ya ka bala tho haga testament bathamai barok haga sithi jong ya apostol. Pin yo i ke buram jong blay. Bakada tanshan ber haga khamaru Jisu. Omsyo ka khamaru Moses. Ya ke buram jong blay. Umdai ga toga Shakina glory. Kabadon haga temple haga testament brem. Katoga Shakina glory kade ka serniu ka ban sajia ka khamaru Jisu. Ka lada pikwa ruas pang Shakina glory ruai tang bab tip baga Shakina glory ka buram jong ka Shakina kade ka khamaru Jesus Christ. Here we are, standing in your presence. Shekinah glory, come down. No, it has come down. Shekinah glory, come down. No, it has come down already in Christ Jesus. To penihinga yaga buram Shekinah jame. No, kalawan. Unono ba yoi Christ Jesus ba buram yaga jile ba gajing yaga jingyap gajimi par Christ ude tau buri ba yoi ga buram joblay. But ba yoi ka kuma ga yit. Kuma ga yit back. Upet ya ka buram utrai. Hallelujah, my goodness. Glory to God. Glory. Ka khmat u Jisu ka buram jong trai. Hallelujah. Hallelujah. Kini kimdai gi sngi jong Moses. Ngi im long ku Moses. Ngi im long ku mu David. Lapan khai ngi. Daga jimi pat jong Christ Yesu haga khlimat ka bangi ngai bat ngi yo i ka buram jong trai nai pe ye ka buram jong trai ni ga khmat do jong pe ye ka buram trai daga khmat jong ka Calvary daga khmat jong ka e ka baja hading pana ga jing yap ba ga jimi pat Christ uba yo i ga ta do bru badap daga buram blay. Hallelujah. Blen kur khui pi ngai Kito giba ngay gani ki ja thaj
haga do mo jangki hari gitu ki bam ngai pat kilong kumjo pat hi mla le